Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kaseng HNYF hagajan mi jong kakhatnyo trik ulaber arajar arpulai habakran bekilat pathai kubor kalabu jingkali ka Khasi Hills Autonomous District Council babali ka klamburam ya karai jong ka High Court. Ya kani uba 12 takar kum presiden kaseng HNYM ulakran hadian ke jingmi jong ki khatpra tali ki khrdop lum khajana jong ka KHADC. Na kaliang kaseng ning ba presiden kala ong ba kilayo shibun ki jing ujor na ki brio bagi syaklum khajana na ki surok ba National Highway hakapor bagi kit ye ki mar ki mata. Uba 11 ula benrap ru da ka ba ong baka High Court haduk menta kadang khang ye ki khrdop lum khajana handai ke District Council haduk menta kadang ya chakmat ban pentri kam hak ban pli kini ki khrdop lum khajana. Kumta kaseng kala kentu bat kala bu por shitayo ya ke District Council pakan khang khrdap no shwai kini ki khrdop balada kamla bane ya kani kaseng kan lej ujor shau DC lani shau Chief Secretary balada kini ru kimla bane EA kaseng kan sa shemhi ki senjam ban lej khang khrdap ya kini ki khrdop day bagi isu day bagi gigit District Council mo makidon huni do khafat li gigit kiba District Council ka beli gini gigit kalum ni khajana kat muji sha kabang ni wa man sha ini kolong ban kan sha ke District Council amar bang i ho kita gigit kiba day juga District Council kawa nimju osno ba menuru ba District Council kan hot tanda ne kan advertise kita ki ba like nimju osno menuru deng isu ibe tang habang ya chirum shaneng khamtam ki National Highway ngisu ibe kadai bitang jingro bisa ti nakaliang ka jungim kasengru kawai ka bangi kwam no fi leidon ki khasiru ki balawan singi man complain chi kaseng ba shalung khajana negi jaka ki National Highway ki kit sensar apa kit ki mau kit siap kini kita nakaliang ka jungim kaseng kiwan hangni ban kan ban bujing kali ya ke District Council mo khamtam ang ni fi ba manta kadang don po High Court ka High Court ka patsya ban play ya gigit kadang don ka High Court kan don ka case kawai ko bang akwa ban bujing kali pa ya ke District Council tulo ka District Council ka laya chikmat ban play gini gigit khamtam ki de ni tip ba National Highway mla ban play gigit claim ke LOC naga DC claim ke LOC naga National Highway road ting iba khamtam ka bangi kwa man kan balay baka District Council klemburom ya High Court dina kalian ko jungim kaseng ngaso thu shay baka ni ka jinglum ka jing le sap juga District Council na po khamtam nga kwa man piso jisil bangim ji ite menno ba kan khot ya kata advertise ne kan kan khot tandare kita gigit balai handai kala sulong sap pindalet hang tu kidon mitang ki briu jong ki MDC ki briu jong ki EM ki briu jong ki CM ki briu ki badan jinga day kita ki high level ki sulum mi ka pisa rai ka bangi kung kasangi kwa ang bujung kali lada kata ka pisa ka balum ka wanra jing mentoy ka District Council bat ka wanra jing mentoy ka ri ba ka jat ben rio tinakaliang jong skui rai ka ba khamso sing i ba kitu ki balum game na po surok babun sin pinpe kita alai snam kitreng tu gila im gajing im ka lifestyle jong ki ka basar kai kiba isar kai tinakaliang ka jong im kaseng tangka ni kawai ka bangiwan hangi mata kalong ba in bu por ka District Council tang stayo bandara kamna ban khangi gini gigil nakaliang ka jong ingin aga complaints ka DC Chief Secretary kat badai ka tila da ka bojok sarkar bojok angkim la ban khang nakaliang jong ka sengen ni ban khangi ro kini gigil pipet hangi ta po is ka sil su gidal po moyong ka don nang tahding peso ka don ni khampala ban jurip lo digili gigil barokoj hangi kidon do khat li gigil ti kini kani ke pisah ka bagi ulum nang ni ngakwa an bu jikali ke District Council shay kani ke pisah manu bayo ju mentoy kani ke pisah okrong bi an po surok kani ngan ong fi ka jingdon kiti kamdei badon kiti tangki District Council rengangi skam magani ke jingdon kiti nakaliang jungi keseng ni empat ya ngin nang ni shmat ngin ya shmat septang ban buddin ni kini ki kambian juga District Council bat manu badon kiti hangni kiba yala ba dan mentah gini ke banilum pisan po surong nakaliang jungi ngin sa wan biang pigi media ngin sa batay ngin sa that maram no ibaro khot badon kiti ti nakaliang kaseng tang kata wahi ka bang kwa ngam yang isian balay biga District Council klemburom ya High Court ta
marhani radon da kis itu ai kis ini jai kharbi nakaliang kasang ipendam jor bat ngim sultanat ga jingle juga district council bat nakaliang jungi ru misngo ba district council nakapor kikam jabo jongka kikam illegal jongka ga district council ga ko amat kan syahang ni kai ga ba kajat meriu jungi ke ajuman toy ga district council ngim ajuman toy district council pikran chpang banyada ya khandau ga siap pikran chpang ga district council bakan thaw ki an shu banyada ya ke kajat meriu jungi ri kamdan ya kata babon sin ang district council himpet kadi tangga jingele game kadi tangga jinge kwa man le tu ban sulong MDC tangga nu ni contest MLA badam dan kan no ga jimen toy dei tangga cakar ko fin ong ban INOC kitu ki company ki project behe bat wei ga bang sosi ka long bangi ki jat diu jungi ni ki khasi jungi ki babon ki bang hinang batri ki kam chong ru ngim jio ka wei ru ngana ong fi menu video sngo ro po district council ban la kita ki kam ki jam ro ka jinge tap kam tap jam sab bang thi ka pasir khai bha da fila jang tu fin kali ka ki post ki balai la shoot have sab na po ha da fi ong baki dei ki khasi ndai bun sing aju ong ki fi dei ki khasi ba fi okam ang tu dei fi don ki jinge dei ba ki tu ki he kha na tu ndai ki ni ki wei pat ki balanang na sta ki ba da ban puli ki ba ya srok mu shei gala wei jo ki ba naga pon si kapor ngan ong ifio ke fi ngam sodon jumut toy du baga diskon se tan mudon biang tada kamla na tri kampok manai ga jikri ga shisha ga jikri ga bakhoj ga jikri ga badai shau paj ba hangni rupa nama la tho hangni ba de ban ai da ka diskon se ga de ban bu ga dor mo hendrai ngam ong ifi hangni ki don ki complain jatu kan ne ki ba tang ga diskon se la bu aspa ga wi ka lihat siap te don ki ba la fi ang tu kin don 24 ap sa ganta ki don ki battery po gate battery mesin battery min miet battery ki don long shift tuti rei ka bang kwa nong shai tang dalamin fi ti ka jing lum ru ka alung ngam la nong ni ka de bala alum bi anju te na sa aspa bala bu ki la alum lai spa sa spa san spa ro te na ka leng ka chungi I ba ka de ka ta te na mar ba ka jinung khajana hi nga khalm I bagandon kan no ka jing toy ya ka district council lada ka ilum khajana nang ta de ikitu ki kam ki jam banat balik kam thap kam siu de ka to bisa man siu tulop ikitu ki nong train to rehedo man ta ka district council ka sura bi de ka kabul man up be na po central government na sarkar dia da ka daw balik kam chundot man challenge ka sarkar dia baka khang ngin ong kum no habang idon ka schedule fi ong long ngilong try lor khndo ka siap hey ngilong try lor khndo ka siap mana ba khang du yong khang sarkaran dia mana ba khang yu mau khang sarkaran dia mana ba khang yu kimak po khando pro khoi kadi sarkaran dia balik ka district council kam nak banyak cepat banyak fight bat ka central government bat ka sarkaran dia ngim ju I bagong kataru te pa matani won kit siap rum long show man kit mau rum long show man kit sensar rum long show bapeli ulong kit sensar bapeli tray baru sistem uhapan tray sistem man sei tu sensar hap syak aslap clear mentada ya ko surok sak song khajana tiga ngaso bon ong mga premjur ke jile tu disebut tena kale ni kesan nai potang stiong ya semat ada melawan khang hi dan ka fi media baru khai ngalam ni khang hi